học tí chút rồi thì lấy để bạn hiểu đuổi thì đi nhà để chúng tiền cái trong play amen thì cái chính cái bạn ăn ra sẽ phi hay cái gì cái tên cái là bộ cái chính cái cái chính lệ ha cái chính cái trong tân rai amen idan south li point thì bạn ăn dài lăn anh cái mình ta có thể mình ai cái point cái bên công và next mình ai cái bạn sẽ tên hát đồ bạn đẹp baru south li point thế ni kau aqua ban hikai phi ke ni banta ba phi la ban jupap sheki wei ru ba pon sen ki priu ki juang ba kini ki pampalong kristan kini ki badang pampalong kristan shet ong bet ba kade kan nyam ten rai phi la jios ngoi kata ki juang ba kade kan nyam ten rai de hen re kam de kan nyam ten rai na mang ten rai jo ki e bar khoi de ble jo ni amen don uno uba kam shuwa bani ublay juni udu tan rai ki ek barok khoi kum ta phi wat nam ya menjor lang ada ki ong maki tama phi te wat nam ong ba ki tu ki badang long nyam tan rai lan ne ban ya menjor namar kim dei ki tan rai de tang ublay juni tan rai men tangan hikai ki jing hikai shong tan rai ka pakum ka tin ka chung ublay ka ba ka dei ka ta ka jing le ha ka ba ngi don kam kum ki kristan ba ngin don yakine te ning kong ngin yapet no Matthias kala nong ka ba nyau ka khot ka ba arpway ayu ka bible ko ubriu baro uba ong hanga atrai uban yo let hapo ka hima ki benen handre utaken uban le ya ka mon upa jonga uba habenen amen ka jingi kai shong ten rai kat ba kum ka tin ka jok ublay kam shem la ong ba pila duway lapiang lapoy bet chapeneng pila yok man hi ki jing ku bat kum ta ter ke jing hi kai ka ba kum ka tin ka jo ublay kam shem la ong ba pila puli bible labiang pila duway labiang pila le jinga seng labiang pila wai labiang kam shem la hi kai kum ta harai ko ong ba uta ubale ya kamon ke jo upa jo ngau ba habeneng amen namar kata hang ni sngo tho ba kalong kabadan kam yang i bangin wan shigi jinga seng kalong kabadan kam bangin duwai kalong kabadan kam bangin puli kaktin ka jong uplay kalong kabadan kam bangin ruai bangin yerro hanre kam pat complete tang kata hanre ni haban le ru ya kamon ka jong uplay amen nang ba ngin yo ya ka ong kum no utakan uban yo let hapo ka hima ki bedeng te kamot uta uban le ya kamon ka jong ublay upa ju upa habne uta uban yo ya ka hima ka jong ki bedeng kamot ba ya ka hima jong ki bedeng nadu nang ni na khandau ru phin yo ba chalendat jong ka ne ka khandau ru phin yo tang la da phile ya kamon ka jong play namar pon sin ki kristan ki sngo tho baklai ka ne ki sngo tho bakla ki ong ba ki mat ki jing ele ba bon jat ha ki long ye ki long sem ki jong ki bat ki ong kum ba du wai mangate na ya kran sindal ni ban ngashu du wai bet la da ki ar pos nam ngala du wai re hadu mentang ngam pat yo juba namar ba ki perkhat ba tang bala du wai la yo bet ke juba tang bala du wai la yo mat beneng na ne na khandau tang bala du wai la poi bet chabneng hanai ka tin ka jo ublay ka ong ba om ubri uba ong hanga atrai ka bot om te tang ba pila du wai pila yo kita ki e baro khat hanrai phi haban le ya ka mon ka jong ublay jongi uba habeneng men namar kata ai bangin sngo tho ya ka ne barabor ba phin long ru nong le ya ka mon ka jong ublay uba ju uba habeneng bat ngin ya pet menta Lukas kal nong ka ba henrio ka dekat ka ba sau pinyo sau pukra Lukas henrio sau pinyo sau pukra u baro uba wan hanga bat uba yo sngaw yi tien jonga bat ubale ru yaki ngan pen i happy ya uno usriem ulong kumu prie ubalate ke yen ubalati bat ubala ngam jeliu bat ubala seng nongrem halor mau siang
Teh bakalaja ke jingsley ke pasok kertap ya kata ke yeng Henry kamla shu ban penki yaka nabala pensyong nong rem yaka halor umau siang amen uno bawan show jisu kamu dah habang ni lawan man idea de show utrai jisu ni la long kristan kampat biang tang bangi la long kristan Henry kak dia ke jong blek ong uno basngaw ya nga amen kuno pin sngaw yo try haba pila long kristan kabamot pilawan shegi shakri ki ba per ke ka ba ni kum ki shakri ki jong try ba ki wede ki shakri ki jong try haba ki hikai pila yo sngaw ka ta tin ka jong blay lang ba jong ki kamot lada pile ya kata bat haba ni julet chik ye ki sam ki jong ki ba ya sulo ayu ni hikai ni ong wat le ikani kamu pisngau ikata te haba pisngau ikata kabala hikai ba haba pi puliru ikatin ka jong bleng haba kayai kran ya pi ba pi de ban le kani kat ka ba pi la ban sngo tho te kaba mot ba la dawan kano ka jing tan jo kum ka er yong ha ka jing em ka jok pi han re dale le ru pen om khalam namar ba le namar ba pi le ikatin ka jong bleng amen Henry kita pat ki bom le ikak tin ka jong ublay kini kita kan ki batang shu thot kan dia ro poi shu shi mane la shu sakot be hayeng poi shu shi mane bat la shong no hayeng bat sayo pat upam man pikin mau yu David balai ba upam man uyo yu David namar ba haje ka bon le chakat ma Henry ushong pat man hayeng mau setan ula yo ban ru ha u bat ula le ya ka pop ka bala pensi ya ublay amen namar kata kini pa kibreu kiba pule ka tin ka jong play kiba wan chaka ji chakri kiba snap kiba shashkor kiba leru kamat ba hot ni kum kibreu ni dang long hi kum kibreu te ni bakla ni or ni ha andre lada ni or ni ha bu kampoi har upot bangin kelan sinan bangin am la shu ban ke ba tang ban ji seng ru nyem la shu amen kamat lada ni le ka tin ka jong play kan kata ka jing long play ni bakla teng teng ni kum bakla usut tan uswan chikle mat upen laptop yang ni Henry kum toy ni kelak ka mot bat ngimpep ban duai ngimpep ban chapri ublay bat ngimpep ru ban leje seng na makak ti ka jong ublay hi ka hikai bangin nam eno ai ka jinga sang ya ka jinga seng lang amen Henry tang kita pat ki ba yo snow ki one ideal show try la long kristan pat ki yo snow ka ti ka jong ublay ti da one ka jing tunjo ko mga ong ye pi ki ba bon chat ki one teng ki one na ki para ki jok pi teng ki one na ki men ki jok pi teng ki wan na ki brio bat kum ta ter harangan ong ye pi utahi wa yo snow ka tin ka jong utrai ngan ong ye pi dan kan ro Jericho ka ba kham kraw hado kata ru ka ba la ban khang ye pi ba pin chakri uble amen la dan ka ba kham he ba ya ka ro Jericho ru dang lahi ban rungko nang ta la da pi le ka tin ka jong uble amen namar tang ki ba le ka tin ka jong uble ka ba om jula manu ban pin ki ham ni la yo i balakran ba utau beriu bala ti jeleu la punya seriem bala ti jeleu la ti nong rem bahabat la wan ke er jong la wan ke duria la wan ke eru ka kala telak Henry sham la ban pen ki dala leru amen namar kata kaji hikai shong temrai ka hikai ni bangin long kita ki bangin long kristan tongin yo snow ya ka ka ba ka tin ka jong blai ka hikai haba kala hikai to le ki wan ki shakri ki jong blai shi ye ki sang ki jong pi ki ai ki jing sulak persiapan le hoi pim la re da ka bor ka jong pi re pan bor na blai ong try boring nga bangan la bat la da pi le e ka ta pin om kulan dala le ru em hoi ha jing long reu pi la ban bak la han re ka dum poi ru put ka pin da kulan hi khoi amen man le pe chu ayu ka bible ka ong Yohanes khat lai khat nhiều Yohanes khat lai khat nhiều lada pi tep yekini ki aka ru sok ma pi lada pi le yeki kani ka kran shapang ka jing sngo ret to jisu hi kai shapang kani ka ba jisu sai kjat ya kisun ran jo jisu pindapet hang ni pio i yekani ka ba kran shapang ka jing ya shakri paralok ka jing ya shakri paralok kani ka ong kumno ba jisu ong kumno ong ba ngini pai kini kat ka khat riong shisha ngong happy ushakri umlong uba kham kraw ya ukun rajo film new apostol uba kham kraw
ya utau balapha ya lada phi tip ya kini ki ru sok ma phi lada phi le ya ki phi na puli lo ikani para khoi phi i hang ni bu jisu ukraine ka jing shakri paralo ka jing shakri iwe ana example menta lada kum kita ki priu ka bible ka yathu bangin long ki baslo do anis khat lai ka khat ka khat nhiều menta lada menta lada kum pidon ki nong tre hayeng jong pidon ki nong tre pilabu nong tre ba ide ban tre ka kam yeng ka jong te kumno ha kumno kasni itu i ba tre hayeng jong idon kam man le jinglen lani ka de kasni ban yale jing seng man poi ha por ka biang te lada pi don ye kani ka min se man ya shakri parlok ka bot phinom khen ya la de ba phi de ki te ki kin rat jong te rai phin le kumno pin ya shakri parlok pin ya khilang dang step pin ya rakam lang nama belen mane poi lang shaka yi chaying mane ha ka por ka bapiang omde re bala bu nang tre ka man kursiu na do dang step san baje imat le hi bet itu mangi te chumat kum ni de ban prakhat ekata mangi ngen chu shong bet em kata kam dei te kumut kum kita ki priu kinam yo jing sok nama belen nama kim khen snap ye kita ki nong tre ki jong ki hoi ha ki singi ki por ba ye le tre ei ban bom dan kam ban le jing le te nama ba le se tang shi baje apa je la kam dan kam e ban yarap mo nama ba labu khnang ye ki ru pa kin yarap ban yo ban le pat ki ki kam han re ka dan pa ka kap le se ide ban le chach nong ne le se ide ban le chnu shro i haban pen dep kloi te kamot hap dan ken kata ka jing e tre lang te la da pi don kum kata ka dot not pan ya shakri parlok kamot sok kum kita ki brio amen menta na example kum mangi ngim don nong nya kali ban le jenseng stay te example ara menta nga request i Nathaniel ya se le jenseng bat ni pen nya kali na pi ngim don nong nya kali la the ka kali um don nong nya ngi hap shong beda kali kamai te la da pi le kata ka de jing ya shakri iwe amen kamot kalong hakata ka rukam na example kenapa pins ngo tho e kata ka jing ya shakri parlok kamu ni shakri te iwe te haba pang manga kini ki parang marjan ma pi wani rap inga pi pang ma pi wani rap manga lesem dan brio hospital ban let up ni up kliang kum para banget ru nomor bom dan te kata ka jingya shakri kliang om dei re ban ong ba la rius pa la long boss la shu ban ya rap te henrai ubarius pa ru la ban shakri ubadok ru la ban shakri ya uba rius pa te kamot kum kita ki brio kawan ra ya ka jing sok ha ka jing em ka jongi amen ngimde bangin shim be yala di bangi la kham start la nengi kham rius pa kamot ngim la ban ya shakri parlok te kum kita ka bamot kinom la ban mat ya ta jing sok na mal try ong la ra hitep ya kini ki a ru sok ma pi ka khile ya ki ton kli jing kli ke ka jing mot papura jong ka jing sok ngalak len wan ra pulo ban I give ban I price ya bajok jing kamen ndara taba kanam kita ay kapon jing sok kamot lada anshuim ka yung kasem ko janga mo kada na pwede jing shot jing kalan isha kriyo blay tekas kabensok din na lada ni rungida hop blay jing kasem inde lada ngida pop tulong kumta ngate oh tamba kajing buat papura jong kajing sok kabu kajing dap biang amen kolong shortcut kajing dap biang amen kamot pinlong kita kibri badak biang bat met bat mensim bat jing em kalong shortcut bat kalalong biang bet kajuba deh te namar kata to ni shakri parlok kade kajing kai shong terai ka pa ni hapan le kata namar penting ni las ngo sarong pala ni la shu ban shakri parlok henry kata kade kajing ya shakri parlok te omde ratang kata ru womenta haki balang ni don lagi jong ki kun hon balang te ngashet bo ba ye kani kajing duai man la kasni ba kom ki balang kristan bar khoi ki don ya ko we kajing ya teli lang ko we te komenta long example let's say iba have idon have we pat kapalang te lada nakabalang jong iba have khot yenga what I jinkren te ngam dan program shwe pat ngam dan program kamut lada ngalet kamut ngaya shakri lang te hare ting pat ni las ngo balang ne sno kumangi la shakri we pat uble kamut ba om de balang jonga kam de kerteng ka balang jonga ngam la ban aji shakri shitu katuru kalong kababakla te henry kum ki khon kristan ni hapan ya don ya ko we ka jinga telilang ko we bangin ya shakri keliang iwe kamon na ko we ka palang shakwi ka palang na marbaling ya lap yu ju hite u jisu amen
balada komentar nyim don kinong tem te hak to koi pakabalang kidon kinong tem but itu pat imdan program rasaway ila ban ya exchange ban wan chane ban ya rak kum kita ru kide ki lat ban ya shakrite kliang iwe te komot kum ki palang paru khay ka ka perthai lada ki don lang ya ka jingit tali lang ko wei lada kim don ya ka man sim ban ya bishni ne te ka pamon bau setat unum la ban yo aja ka ne lu amen nama bangi ya long hitli te ko wei henre teng ki ya don ya ka sim sngo balang te apa umdan program ru long ban ya let ban ya rap lem mereka jingi syakri lang kade katake nama bele ni syakri uju te ublay te kumut kum kitaru kide kiba ni hapan sngo tho ha bat ngam ko a phinya pep ki salai tali ki points ki bangan sa ai man la kate yo hadu banda kot knau phin sngo tho ha ye jing mon ya kani ke jing kai shong tamrai ka ba ni hapan don kam ha kum ki kristan bangin long ki batte ba men bari de pe shu mentar rom ar khat lai namar day kinong snow ya ka hukum kiba long kiba hak mat ublay hanri kinong le ken ya kata ka hukum on penksan amen ka tin ka jong ublay ko kita kiba le ka hukum kinong namar day ubas snow day kiba snow hanri kinong le ublay on penksan te example menta kanai pilawan siya kani ka jing syakri te kom ki syakri ki jong try kila ai ka hukum ka jen ka jong play ban le ekani te henrei layo sngo te henrei om chang lapan san tang balayo sngo hap leru te la dala le ki on pengsan ken ya kita namar bonsin one to one hi la ngap nang ne te la peni no nang ne te don le tang poi te habar laklet klam kan mau shu balai klam kan mau shu namar bak klam wan ra ki notebook klam wan ra ki khulam dan namar kata kadang kelam kan mau syu keren ayu. Dan namar kata don kampan wanra yaki notebook ki jong pi ngale ngam jura don notebook ngasera beda kopi bahe. Namar bale ba karet palat ngara beda kopi kumto kopi school kumto ngashe thok kumto. Te kapamot bala da pila thok te ke ka pila yos ngau. Da pilek pachi ye pila pule piang kamot pila thok haki maulun knyap ka don not jong pi man. But haba pila thok hapa ki malan kene ka dodo jo pi pi lai osngau namar kata pi hapan don ye ki skor ki bakin jaman sim lada pi doni ki skor ki bakin jaman sim habala kran kamot pin yo osngau ben bat kan ketek ba ye pi ka to ka jing kran ba o ka tin ka jo uplay kala hi ka yengi banle umta na lor pi la tho na lor ba poi shi yeng pi la puli bian kum ki khna school menta ki la school ki la tho e tu ki notes e pi thara ki la tho shi kum to em ki na shim ki device ki to namar kata ki sa pass ki exam ki jong ki hanrai ha ka ba ye de pa ka exam ka ba kin jaman sim bon ki fail namar balai ha bala hi kai ru ki la klat no namar baru khin gimla pi ban bat han ya po jabing jongi baru ini lah ban bab yaki berkhoi hot tang tu kepada tik kala ban shan syap hanre baru hi ka bang akren pinam la ban bat hanre la da pitho 100% pinyo lut amen la da pitho pinyo lut hanre la da pinchubat hanre pinyo tak tak tu kan ni ka bat hapo ka jadi jong pi bat la da ki khna school ki long pumta ki khna school ki nam don chu ki ba pass ki la don mitang ki ba fail namar bale namar tang wei ahi u ba shu sno bala shu lecture bat lepas teh henry tangkap tu kan ni kinlong kumta namar kata don kam kenyang ni sekmat dai kan mau ki balasan ki banang hi ban tho dai wan ra ki kopi ba ki khulam ki jong pi kenapa pinlong ki kristan ki bajap amen pinlong ki kristan ki bajap namar ba on penkesan ni kita ki ba yo sngo ti kum no ken kin yo sngo lada kim shem la tho bat kum no kin yo sngo lada kim don ye ki skor ki ba kin jaman sem hidani ki skor ki ba kin jaman sem kabamot pila tho pila puli biang kamola shan sha ha ka don ka jong pi kat chba pi yat kan hi kai ye pi la da le mentang la aji kan wat ju tho ka to ka jing kran kan kran chi kran ye pi kat chba le chwa pin tho kala kran namar bale la shan sha pila yos no namar kata don kam man tho namar ki jing kai man kata yo pin yo ki jing kai ki ba per but
Kisin kita yo kuwe ke jingkai pila kai man perkat ya ketu balada pile kum ta pinlong kai Kristan ki ba job na kuwe ke por bat ya kum kita hi ki Kristan ki ba ublei pun kesan na marba om shong la kesan ya ki nong yo snyo wat perkat bangalawan ngali yo snyo ka tien jong blei la kesan em hap snyo hap le ka ba mut la kesan ke ni kita men bat shusho ka ti ka jo ublei ko ong kum nong ni pe jakap kal nong ka ba ar dukhat ar pu ar Miyo i ba kata ka jinget kaya trailem bat kita ki jingle chongu badai kita ki jingle la penjanai no ya kata ka jinget lada ya keren chipanga ni ki jinget ki don ka tu ka ne ki priu ki ba habang la ong pet umlong balik kum tani pile kum tatu umlong balik kum tatu umlong ni ho ating kata te ke badai kamu kinget kroi te tangba kami terai lampat bat ka jingle hare ka jing ka jok ble ka hikai ko ong no ka jing kai shong terai ko ong ba kata ka jinget ka hap banyak terai lang bat ka jingle te ka buat tangba shunget kambian ki don ki bre ki bam chu beneran pini kai pina ba ani te jing start ka pete don shu shi sha kata te ka badai shunget bet dan ban ong em kata ka babakla hoat kalong ka badai mas mo tenat ya kata hanai lada pai pat shakwi ka benta kalong ka bijli ba khmat jong ble ba pinlong kita ki ba shungai tang ba piklem le pa namar ka cing ka jong ble ka ong kumno kani ka khat ka ba haneng kani ka ba khat khandai ka ong menget ba ble ulong wen mele bhaken kata kik soy ru kinget ba ki yes ngok yo kan kamu ni phe na kik soy ta kalong ka bijli an kik soy hakmat jong ble ukso ulong bijli ba ukso ulong ba kan udah kyo thathat ukso udah kyo thathat ba don ru ki bre ki ba shunget bet te kamu lada ngi shunget ni metre lang ba ka jingle kamu ni don te ka jingya phe na kik soy te kik soy kilong ki bijli shisha ban pet tai ka duru imai hado ba inda phos ni rumaru bapet ya kadang tu kusut tu kesingar orang siapa tu kan dia badan pasal ni ngate ngai syirkai jadi ni man pet tangki bniat be syirkai tangki thlit ke be syirkai ki kmak ni ki khut ki skor be mai ma kamut kalong ke be jadi shisha om lawan motor ki jing jili te lada penia seriem nyanyi ki ba shunget klemle motor lokum gitu ki kusut hatu kamlong ke be jadi namar kata tang ban shulong kita ki ba shunget ben klemle kalong ke be jadi namar kata wat nom long ki ba shulong ba hoi kin ke badai tang ba klemle pa te henre phi hapan long kita ki nong le na ba phinom long ki ba ijri henre phin long kita ki ba itna da khma jo ble man ba chi chok acting ka jo ble ko ong kum no yo anes kalanong yo anes ning kong ar khan yo yo anes ning kong ar khan yo bat kata ka perthai ka yai ja no bat kata ka jing kwa prai jo ka hanre uta ubale i kaman uble on yai sa bam jikot taman ka perthai bat ka jing kwa prai jo ka perthai ba ro kin ja no hanre uta ubale ya kaman uble on yai sa bam jikot lada ya kren ya ka jing shisha lada ngan ong itu giru perthai ki papu ai tanglang runem lada ong ki phi kwale du job ni phi kwale pleng kin ong bai kwale beneng wanam ton ubong kwale du job te henrei ka bible ke thu ba tang bale ka mon ka jong play un yo yai sa bom jukot te ban yo yai sa bom jukot te tang kita ki paisa beneng amen te kamot kasintor te ong kwa ban le shabneng kamot kwa te ban im junam baro khoi kibre ki kwa ban im junam kim kwa ban yak kim kwa ba yele chapo du job te henrei kim le pat ya kamon ka jong play ladangi kwa shisha bangin yo ikata ka jing imbam jukot ladangi kwa shisha bangin yo ikata ka peneng ni hapan le ya kamon ka jong ublay omdeng ba kata ka jing tang bangi la kwa kamut lalong bet en omdeng kum hapar thai di kun respa la kwa ek kamut la yo bet te henre bangin yo yai sa bam jukot ni hapan le kamon ka jong ublay namar tang bangi la kwa kamut bangi la yo lot baro khaj amen harangi hapan le ya kamon ka jong ublay Ban, ni pet jing pen pau arpu ar khat sal. Sok kita ki belasaj. Ya laki jan ko bakin yo.
ya ka ho ban wan show tau ding ka jing em bakin yo le besut dan kita ki kerdop sha kata kan nong ba amen ban yo le besut sha dan kita ki kerdop sha kata kan nong ba ka jing ka jo ble ka hi kai yang i ban ni blom i bala pen ko ye ki jan ko ki jongi ka kran ni ka jing em ka jongi ni hapan long ki brio ki ba khoi ni hapan em ka jing em ka ba khoi bangin yo ban wan chu ding ka jing em ka mot bangin yo e ka jing pen em ni hapan long ki brio ki ba pen khoi ya la de nama kata ni hapan pen khoi ya la de man la ka sni na do ki jing mot ki jing perkat na do ki mat ki bangi pet na do ki tin ki bangi kran na do karukum ya karukum yang na dong sha dong ni hapan long ki ba khoi ba da kata ka jing khoi hi ka ba mot on yalam yang ini saya kata kerdap kata nong ba khoi na martang ki ba khoi ki bala ban yo benta hak mat jong ble men na mar kata ni haban long ki kristan ki ba em ka jing em ka ba khoi na mar kata la ka long ha ki jing bam ki jing di ni pan bor na ble la da don na prek jo phi ki ba dang di ki jing bam ki ba jak khlia phin pan bor na ble na mar ba ka ka met ka ka yin shong ka jong ble ka ba khoi te ka ba jo bo ka dum te ban rung hang le ba la da ka rung hang le ni na yo benta ha kata ka nong ba khoi jong ble na mar kata duai hau bleba pin pan bor na bleba pin la ban e ki par khoi ban om nang ta ki jing pam ki jing lin ki bas new ki tien ki kam ki e bar khoi ki de ban long ki ba khoi bat kita kan ka de ki jing kai ka ba nin yo ban busut sha ka hima ka jong le na mar kata to ngin nia long kita ki brio ki ba em ka jing em ka ba khoi te khang ba pin yo bat ha ngawan ra ka jing kai ka ban ko ta ngap ban beteng man la ka te yo te in sai beteng pa salai te li ki point betul ini lah banyak air ngoi ke tiang ke jom le. Rai wan man air ngoi ke tiang ke jom le kan ko pa be cunga ke pembe mela ko khu dei ko pa be cunga semen ko khu pa. Ikini ki khon ki ti ki jom le ba ro kan ko pa be cunga le yo ban hikai ke tiang ke jom le apa ba la kalong ko por ke baling ko han rai ai kan long ke jing ke khu. Ye ki khon ki ti ki jom le ba ro kan ko pa be cunga pa ke jing ke khu ke jom le na kan ke jaka pada ai kan chong sa ha do no ka chong ki kan ko pa bi chu na kin laban pen trai kam ke ko mela hi kai ha kan ke jan me dan ka shakri ke jome sno pa ka jing do ke shakri ke jome yolo me ka puram pan tam ko ke jome jisu amen amen to ni roi try ai ti